Hadin banakaliang ka sorkar lengba katanat badai pej ka pule puthi ha ka jela kala menjuri ka jingdawa jong kinong hikai ad hoc ki badan hapo ka shatri jong ka Federation of All School Teachers Association of Meghalaya lani ka blatip lengkot kum ka fastam nakaliang presiden ka fastam uba Kenneth Shadam ulapan bena bahaka khandai terik mentau benai nakaliang ka sorkar kala pediang bat menjur ye ki jingdawa jong ka fastam. Habakaran Shakilat pathai khubor uba Kenneth Shadam ulai thu bakala shimpor ka sorkar shibnai shiteng ban menjur ya ki jingdawa ka fastam lengba ka jingtep jong menteri ka tanat puli puthi uskatri ka tanat puli ha ka jella ban menta ka kam ka shong sahau director ka tanat puli puthi ban penkre ka proposal bar ka proposal kan le ka planning nangta ka finance department bar khaddu kan le ka cabinet na ka benta ka jing menjur ba khaddu. Shushu uba Kenneth ula kenturu iki nong hikai bakini sya sa shipor kat bana kaliang director udang penkre iki proposal ban IT sya ka sorkar ban penurlong sendon iki jingdawa jong ka fastam ka ba nadu usnam arhajar khan riu nakwa ban ai kan ka jing pansyai sya kinong hikai par okhat aga state borok kawai ki bakentuk nadu lower primary upper primary secondary higher secondary hi ha ka to por na tharai pidang kan mau bani yakhi hamne ha sekretariat mo tang ki nong yalam jong ka fastam khat nyau bat khat pra ten rei na ai ka burom ka bakrau ya ka sarkar MDA ya education minister usar lakman gamboi kumju yaki officer usar Ambros Khamtam ubah ka kerten jong ka sarkar lawan ban khat yani ha ka khat pra tarik menstep daka jingkar pat baka sorkar kala khot yaki ban cha skor yaki jinge ki bapidan ban penpau hakmat ka sorkar teniru ni ai buram sibun ye isar Ambros iba batru kumu director akaju kapor ila along kumu secretary jong ka education to the government of Meghalaya ni ai ka jing songo ka bakrawi ila khot yang nadu khat pra tarik no akatu kapor ni don tamanga presiden nangta ikong Dilian Si Lindo irud kot jong ka fastom nangta ikong Genesis Rapsang irud kot jong ka fastom bat ikong Evangeline Niangti member jong ka fastom te mo kumba ha ka jing yakhi ru ni laom batang saumut kinong yalam ta ka to khat pratarik ni adon tangi saumut te kini kide kita ki points ki bangila yakren hak to kasni tan rei ni kram yo ada kajing to barok hati kwa abit ba kajing ya keren kadi banlong in black and white in written mo ta kata kada ka rule hi balada kajing ya keren kalong tam da ka sintur ta kam dondor ai kam song nya ai kam song a ni ai ta dei na kata kada mars yo ya kan ya ka jing to ngila yo ya kan ya ka sipo tarik ta ndrai hamni la san na do kandai tarik kalong kumne hamni la ai minutes of the meeting with the Federation of All School Teachers of Meghalaya FASTOM held on 18 January 2022 at the office chamber of the Secretary to the Government of Meghalaya Education Department. Begitu kerten ngalaong menerma Sri Kenneth Shadam President FASTOM bat kitu kiwai kirudkot. In responding to the agitation initiated by the members of the FASTOM, the Secretary to the Government of Meghalaya Education Department invited the members for a dialogue and discuss with the members on their following points of demands. Kaya katukas ni lakot ini, bat nilai keren, no? Halor kita ki points of demand, no? Kita ki points of demands. Tahang nilai keren enhancement of salary to ad hoc teachers, kating penkiu tulop yaki ad hoc teachers. Kabar upgradation to deficit pattern or deficit system. On the first proposal, the members of FASTOM reiterated the need to enhance the salary of teachers since the same has not been done for the last 5 years. Karena kalian kirudkot kila penpau bakata ka jingdon kam ka bakraw tam kariban penkiu no kam kuloy ka tulop jong kinong ikai ad hoc. Namar la samsnem menta klam penkiu na do usnem arajar kan riu adu mental apoy arajar arpuar kalalong running 6 years. They pointed out that teachers are facing hardship due to the rise of essential commodities in comparison to their meager salary. Kila
panpau mo kinong hikay ba hagani ka percay hirang ka pamenta ki dor ki mor ki lata kiulot kat ba kata ka tulok ka barit bat kamyaran katsyo bat ka jingkiw dor jom ki mar ki mata kan. Teachers under this organization are facing acute financial burden kamot kinong hikay kila kordit siya kata ka bisa kan ka tulok ka bakiyo ta kalalong kordit ba kumnon temya ya kayen kasan kumnon penhe pensan ki kon kumnon penbiang ki jingdon kambar kan. As a result of high maintenance such as pet kum ka school fees mo ngidang ya keren mene ka school fees ru ka ba ki school ki nang penkiw ya kata ka jinghe jom ka school fees na tulok ibarit siyo ya kata ka by school ka house rent ka bayeng ru ka jingrem ki basyong lay hasor tanay kren tang ka bayeng si pau hajar kat ar hajar si benay nang ta ki electricity bill ru kitip ka electricity bill ru kidon kiyeng ki ba ngamtip hakayeng jonga lay tang ka electricity bill nga siu saw hajar si benay menta ka telang nga hapsiu nriu hajar si benay tang ka electricity bill ka kidon mo ki ba syongwai ki hapsiu lay hajar si benay tang ka baylay ar hajar si benay tang ka baylay mudur tang ya ki electricity bill kadang ta transportation kami ka bay kaliru kilayo kal aram ha ka bay taxi ka bay bus kelapan kiyo ba nang ta kata ka medical reimbursement ro kamdan dapang lok ro to yapang dapang nong hikay ro to yapang dapang kun ro to yapang kata ka reimbursement medical reimbursement kamdan itu tujuan terlah ikut tadi na kalian ka sorkar kala panpau bayaman ta ban defisit sistem rumla defisit patan rumla tegila ai da kaneka new proposal ka ba ngikwa ba dadayo sipau tengka rumar sipau tengka banum dan mano bayo bun ne bayo kendiat kata kamu ki haya secondary ki yo arpusau kan plus sakat prahajar ki secondary ki yo arpau hajar kan plus sakat prahajar ki science teacher arpu ar hajar kan plus sakat prahajar ki UP kan rio hajar kan plus sakat prahajar ki lower khat ar hajar kan plus sakat prahajar ki Hindi khat ar hajar kan plus sakat prahajar telada pipek ka total jingyo ajumpi kan lomtang higher secondary unyo tang saupu ar hajar secondary unyo tang lai pu prahajar science teacher unyo saupu hajar UP assistant teacher unyo lai pu saw hajar ki LP bat Hindi kin yo mar lai pu hajar wat hadien balai iu kat niru la da pikain bat ka inflation mo ka jingkiu ki dor ki mata ini dang dei barit bandran ya ka household expenditure mo te hamni la to the current expenditure per annum is rupees 145 crore kamot sisnem ka jinglut kalong sispa 100 crore including the enhancement as indicated above kamot la kentup lang ya kane ka ban sepen kiuru. The state government will incur an additional amount of approximately rupees 13 crore per month and rupees 156 crore per annum kata kamot kan upload additional sa sispa 10 crore sistem kalai crore kasih benai ban penkiu ban enhance ka tulok mo tenang tangi la propose rupi de ki post nem balai ki ad hoc nom kai kit ap si habni surok ban like na katangi la karpat ya ka sorkar bakan ai no tang 100% ke increment sisin sistem teladang isim ya ka 100% ki higher secondary ki yo ar hajar sispa kajing penkiu manusnem ki secondary ki yo khat kendai spa kajing penkiu manusnem ki science teacher ki yo ar hajar kajing penkiu manusnem ki assistant teacher jom ki UP khat nyu spa kajing penkiu manusnem bat ki LP bat ki Hindi khat san spa kala kataru kadang long tang ki mo kadang long tang ka barit hi kata ka jing penkiu ru. The first term also requested to grant additional financial approval for the headmaster, headmistress, principal for doing extra work. Ki headmaster, ki headmistress, ki principal, ki pun ki extra work, ki hapan le. Tengila terpat, ki ban pentam, ki la kumno,
bagi yo extra lai hajar nakai ke bagi asistan teacher yo kan angni taklam to ay kata ndai la tho ba to grant additional financial approval for doing extra work. In the closing remarks, the Secretary Education Department informed that the matters can be examined and submitted to the higher authority, which will depend on the financial position of the state. The Secretary Education Department requested the members of ASTOM to call off the agitation, to which the agitating teachers agreed to call off the strike. Halo kini points ki bamangi nila ay ka sarkar undai hantu ka ay no ka jing manjur ya kan ka minutes of the meeting ka simpor hadu sibenai sipen ka badang kendai tari guma cingidang yo ba ya kan ka jing ya karan ya kan ka minutes of the meeting la approve da ka sarkar ka lamba ka jing tip jong education minister lamba ka jing tip lang jong ki education minister jong ki officers jong ka education department kan telah ayangi kan ka approval jong ka minutes of the meeting dan mereka ni ka kampan hadin baladap ya kan kinong hikai kide ban sotu menta kasa sa ka kam jong usar ambros kumu director bu unten kre ya ka proposal alor kini ki points ki bangi ai mani mau unpen kre ya ka proposal bat kata ka proposal unsa pen kre no hisian sya bat kata ka proposal kan uplet ka planning kan uplet ka di ka finance manta kan sa uplet ka cabinet for the final approval kan tanak tagadaw kinong hikai kimdai ban om ba pila yo ya kan ye takambot yo no ya kan ye hap syua mo namar ka prosedur takaya step by step kan nak takadaw manta ka bang ni na kalyang jami ngimdam kam su ban lai ai dai na ka tala dai sa ka kam jami sar ambros ban penkre ya kata ka proposal halor kini ki point ki bamani ngila ai te insa penkre mai insa pa mai syaka kan saya namba ka planning kan saya namba ka finance department nanta kadwai kan sapoi syaka ka benak ban approve kan nak tagadaw kan habya step by step tangi hab long kiba yaisha adon kajing ya trailang bat ka sarkar la banom nak tagadaw nga karpat ya ki nong hikai bar okat jom ki lower primary jom ki upper primary mupsta jom ki secondary jom ki higher secondary snobha watnom pat perkat ya kanogan kajing ya ki ngin hap syong ngin hap ya trailang bat ka sarkar kakam jongi kadaiban budien na kapor sa kapor kenang bakakam kan ya baik kan ya roti namar menta nilalong no kum kita ki riud khot jong kinong hikai ki ban ya trailang bat ka sarkar namar ya kan ka minutes jong ka meeting la ai jing merjur da rangkat ke jingtip jong education minister bat ki officers jong ka education barok kawai tadi nak tagadaw la syaru yang bengan ai apras la syaru yang bengan ai hakot kubur kena beginong ikai barok ka jaka stik kinduktif Rengar nga jinjar iway impon na kastik barok kawai ta nan jubak tang yano kan mo natharai kalasay natharai